Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ban ai min siam ya ka Khasi Author Society halor ka Dawa jong ka ban pinrung no ya ka Ktien Khasi hapo ka Khyrnit ka ba pra jong ka riti sanshar ka ri kikin hon jong ka jet ben riu hne ka sngi kilami shakman pat wa ya ki plakat ha keleng saudong kanong ba shalong ban Dawa na ka Sorkar Pdeng ban pinrung no ya ka Ktien Khasi hapo ka Khyrnit ka ba pra jong ka riti sanshar jong ka ri Hagajuk kapor ka Khasi Author Society kalapanlong ya ka National Seminar hanong ba Delhi kabalas dang na do hinen ka sngi pat menta ka sngi ka KAS kan panlong ya ka Dawa na ka Sorkar India ban Ithuh no ya ka Ktien Khasi